Minta kasih ke New Tarik Ujil Leo, R.J. ke Green Hills Maukarwat Tourism Society ringkat ke Jinga Seng Samla ke Church of God Meghalaya and Assam kila rakhi ke World Environment Day ha ke Wayne ki jaka jungok kai ha Air Pinga Garden ke badan Hashnong Rangma Southwest Kasil District ke badai ke Wayne ki jaka jungok kai ke ba itana na po kani ke Shnong ke ba nakaliang society kan sapli pat bahano Ocean ke jing rakhi kani ke sngi kalong kum shibenta ban aji kai ki pai ba nong shnong kham tam gi khana samla kumno bakin nang ban e bat burom ya mai mariang bat ya ka kam jungo kai per thai ka ta ban pene ban sa ye ki ding ki se ki tolong bam di bat ban le khod ye ki sau dong sau kun ha kari ka sngi le don lang uba renington lingdo tongkhar MLA ka than kum kong san bat hadien ka jingalang balingkot la yo ban thung ye ki tan rai dieng kum ba san spa tan rai ha boro saudong jong ka tai ka jaka jungo kai ha ka bale shimbenta na du MLA ki samla jong ka chinga seng samla Church of God Rangma uba Jeslan Roy Nong Sien ka Dr. Filmika Marbanyang ba senchar ding khoi pat ki be Rangmau kumjoro eka Green Hills ha ka bak penbe ka tree plantation kabanlong kajing mentoy ya ki paj ba baro ya ka ri ya ka jaj benreu bat khamtam ya ki samla hakalawe kumbaong baru adjustment ne bah batung ding om dei bayo jing mentoy no menta lane yo oksigen no menta dei ka simpor da ki bon snap kidon kiding ke pasan kloy hoat sausem snam kila he kidon kiding ke khamsan suki simpor da ki posnam ha ka bangin yo ke jing jarngam lada om don ki bayo i jingai ban le kata kan poi ke por lada baro ngini le tang ban pom nginnom be thungding kan poi ke por bakan bu jing ka perthei baro ko we ngis ngotenat ha ka bangi sngaw ke jing don jo kene ka kini ki company ha ka bak sarkar ki wanra ban thungding kini ki dong ki thanjungi khamtam se kitai ki than mariam ha ka bak la perlut da ki kror balet ban thungding da kata ke jing perkhat ba kini ki ding da kila he kin ai ka oksigen yangi ki paj ba te sei sinpat perkemau phi samla tongin don kene ke mesim jo ke jikir kle bakadai hanga hapi marwe bagin don kene jikir kle bagin thungding kumbalale de baru jas kade ka duksa ka babha do kata ya ka bangi de ban bot ya kade ka duksa ka babha ngai ke jingkir bot ke jingkir weng ya kene ke jing thu babha khamtam ya kene ke jaka hangne hamau pole ka badai ka garden ka air pengat garden ka keteng ka pasku tenat hadu kata ka air pengat garden na kmelenti ba kene ke jaka kan long ka way ni ki jaka ki ban long ka tourist destination ngilai persang banya bot ha kene ke jing yo i jing baru jas ha ke bangilai persang banya pet ikino ke jaka ki ba itana tai we ulum pio inang ne nang utai ulum bomber bangi ong ba itanat hadu kata tai ru da ke jing yadon keti lang bar baru jas ngilai thet utai ulum ru da ke jing perkhat ban promote ya kator sem kene kadang katang ngidas ngutenat hadu kata ba da ki bro ke badan jing mot ki badan kemesim ban promote ya kator sem kin yo ban long try kini jaka ke ba itanat kum kini kadang don sekui jaka ke bangilaya pai khmat ba ko ba hadu menta empadon bayo berkata ke katai ke mau kentang ke ba itnat hadu kata-kata ke bangirang don ke jing perkhat la don manu la sena pren jo phi pin persang mat explore kata ki badon jing mot la ngiyo sai hutai ka lum mau kentang katoro ke wei ke badon ke jing itnat hadu kata-kata bangir sinaki viewpoint but kane ka circuit jogi sane baro ke wei la ngila bon telik viewpoint ke ba itnat ke kum kane ke mapole ngiti kenabet bangin la ban atrak ke tourist hak bakin wan naka state mekraya bar kumjoro nakari India hi barok kawai kadon kejing angnot jonga berkalong kejing posneu ala da kala la ngila penkelai ke mekraya kum kata ka India holiday home hak bakin nong India kin wan sa hak naka state jongi bar wan penlut ki holiday ki jongki kanlong kabalabi yang la ngila ban convert ya kata larang ila penkelai ke Meghalaya bakan long ka India holiday home bakinong India kirman syong syuti ha Meghalaya nakwa brong pi kun samla kalabiang larang im trei kam syu kiwei kalabiang bangin yo kam tang na ka tourism kalabiang i bangin yo kam baro si state Meghalaya larang ila penkelai kata bangin kam baka Meghalaya jongi kadai ka India holiday home idon kam hadu kata samla bangin ai ke support ikane bagin long don burom hakaji keren hakatin katlik isutna haduk kata-kata baki pajba hak